hadin ka jingtar jong ulap ba ubajur menta ka sngi ka balane komba shikinta ai kalawan ka jingtwa kendau ha ka chnong pathar kma ha ka ba kawai ka kali marti van kala shaban ha ka kendau bat ha uding ha ka tega jaka hado bakan da julor phom kat gum ka jingtip balayo lum kani ka jingjia kala ja menta ka janmet ha ka por kom balai ba ji ai ha ka ba ka te ka kali ka dangyeng haru surong henry kendit kinsan ka kendau rungkat uding kala twa na jrong surong bat kalaban be ya ka te ka kali bat donbok ba ha ka te ka jingjia om shemladon mano ban saw hadu menta ki pai ba ki dangele ban pomye ki deng ban weng na ka surok pat ban pelai ye ki kali balik bawan khamtam ba kari ka sgiyo pathar kama Oi.